Kasamla jepi kahe tang ka tharai sniu kule perlok ngade samla karsan samlating na ka apira channel but mentang ini keren lor kapang ba don uperlok bun ki perlok teks ngana WhatsApp ong karsan ngan le kum do ba kasamla jonga kahe tang ka tharai sniu but kadau ka ba konsantam ha kum gane ka jingi dei samla kalong namar badang kena palat karta te sampai itu video ka bang ong ipi katnu snem karta ka bha pala ka khamha ban yalang samla te mentala da udai ki khna ki badang khna karta mnungan batai ki yakani ka jing batai ka bang hapan batai along ba hapan ajimud yaki bala khamhe kamsan te nang batai ki khna rit ka ongol pasu ong ba kampa dei ka por ban yalang samla re na ka batai ki bala rangba lene bala doni ka bala biang karta ban yalang samla pila gumno la da ka samla jupi ka he tang ka tharai sniu menta pi perlok ja lesi ka dau ka ba penlong ka ban tharai sniu kolong ba ka don ye kata ka men sim ka chilong insecurity kambot ba ka sngo kumba pi phim da i bhai ka so te ta ka dau ha ba ka dap da ka men sim ka ba tharai sniu pi dei ban pen i ka ba pi e ka pi dei ban pen i ka ba dei shisha tang ma pi tang badai sisa tang baka kadai sisa tang maka na ka benta ka jongpi ayaka ya kata ka assurance lane ya ka jing pentikna badai bet tang maka na ka benta jpi bat pi da i sisa ya ka te kata kalong ba ayak bahkan sai rap ya ka bandu no ya kata ka mesim jing tharai sneu kabar kala ban penlong ya ka daw na mar bale si kaya lang samla meswa samla jungka udai ba bun kentai ba bun kamkai kene katai te kala ngi ayu tau samla bar haba kaya lang samla biang yepi kadu no ya ka jing shania yepi te menta kata long ba phya ban penting nai ka ba pidai sisa tang ma phi ba da sisa hi perlok phi ba pet ya ka phera channel ngam kwa phi ba pin le kai ya kanu ka kentai namar kamlong ka ba sampai ya ka jing video ka bong ba ja ayu la da pilek kai ya ka kentai te mentalong ba pi ay ka ya ka mensim ka pentikna ba pi ja ka ba pidai si ba ka dei si cha tang maka na ka banta ka jim pi ba ha ba pil ale ya kini ki e bro pi pen pau ya ka ba pi ya ka handai ka ya tharai sneu si ya tharai sneu bat ka keren da pi bat ka keren sneu si keren sneu pi ka sneu kti ni pi hadu kata ba hadu ka ba penlong pi ban ngya ban kelomar jemut ban ngwit ya kum gani ka jat kentai pi ong ka pi menta ka dei ka por pi ban pen i ka ya kaman serang jong pi ong ka ba i khong du ku na khong deng pe ngang i sai pi ba sisa dei tang ma pi hi na ka banta ka jigim junga an rela da pi thrais ni yanga kumni man la ka si pi khi na ba thia pi thrais ni shwa ban le ka tai pi thrais ni yanga hadu ka ni te haba hadu ka ta pi thrais ni yanga te to dam no la biang dam no te manta wa jupin i jing e chupa de ka haba pi pila pen ijing e ka barbor ka tharai sniu pi ka he tang ka tharai sniu pi mentala biang warju pen ijing e chu warju kro chu e ka warju tek chu huru e ka na marbale hakum kan ni ka khliman haba ka kan thei ka tharai sniu ye ushan rang bona ki perlok jingi ki le kumlo ki kro e ka ki tek sika ki ong pet be dei tang ma pi na ka menta jim junga balai pi kro balai pi tharai sniu nga i bala di pi nga le kum ni ke le kum tai kro penjem ya di hakmat ka kete hot pi kalong ka badai ban kro ika ban ban ijing ika kalong ka badai hakum kini klimat pen ijing ika kro ika ba ka dei sisa tang maka na ka banta ka jim gp handre ka haban don pat ka limit ka haban don pat uput hadu ka no ba pi dei ban pi ika let's say pila pen pau pi pala dika ba pi don jumut sisa ika handre haba pi pen pau ka no kani ka kentai pat kam gp ka trais ni ho marbale ka pelong ikini te ta dau ong bi kala ya omat ya we shurang uba he tang gabun kan te meswa let's say ya piru ka trai kom ju handai pipat uba pe ka apera channel pim long kum ta pidei shurang uba babha shurang uba rublei shurang uba tibri shurang uba i hok ikini kan te handai tang na ka dau ba ka kan do ya shurang uba sneu meswa kamut ba piru pidei shurang uba sneu pidei shurang babha bat ka he tang ka trai sneu pi ong ika pet ngai i pi ngadon jumut sai pi la da pi he tang ka trai sni yanga tengam kwa shu ban yalang bat pi ba la da ka sni kutin hadin ba pi la ong ya ka ji sha pi pen i ya ka i ka ba ka de ban le
weng no ika na ka jing mjp waju phone chu waju text chu ka waju pen issue ya ka ba pi don jing ka lesi menta kala ban sngap ipi hisni asni tio long ba ipor ka ba ka kan perkat namar belai attraction grow in space kata kamut ba ka jing sngo e ka crowd kanang he nang san ha kata ka jing kan jar leni ha kata ka jing ya paji ka jing ya jingai iwei pat menta haba pi pila pen I ka ya ka jingdom ba ka tarai sni pi ba pi sngap be no sdon jar kani ka kentai menta ka sngap lang te ka perkat ka puson but ka namar belai ailat ka bakan perkat namar ba ka attraction grow in space kata kamut ba haba pi ailat ka ban puson ban perkat pi phone chu ika pi krem tek chu ika ba lada dai ba ka pi kan sa perkat kan sa puson bat kan sa perkat bakan sa puson bat haba ka puson ka perkat bat ka shem ba shisha pi ka kan sawan pai pi bat kan sngotu ba pi shisha ka bat ki boro kin sabha bat kin sabha samiat biang ba sayat biang ya ka jingi dei samla ju pi nang ni syakmat hanre la da kalong kumju si kumju ka la da pila pen I ka pi pen I jing dom ka pi pen I ka ji jing tikina ba pi shisha ka hanre ka trais ni lesi kan ni kan tei kala ban kwa ban wat daw ipi ba kam chu ipi ba la pila pen I pila le kumbang ajumun na ka apira channel pila pen I ka ba pi ka ba pidon jumut ka balada ka kam penkut no ya kan ni ka jing thrais ni jong pi ka jong kai pi koloi bat I no ka harin ba pila berngem bat I no ka ro hanre kale kumju ka thrais ni ni kan thei kam da dan jumut ipi hanre ka skwa ban wat daw ipi pa ni la nya bat pi tele si pi ha ban long sarang uba ngiu daw ba pi ha ban le ya ka ka ba dei na ka ban ta ka jing im na ka ban ta ka jing pha jong ka jikim jipi ba ka jing pha jong samla ka bawan hadin jipi wen no ka na ka jing jipi kulai perlok